Pidon kam nong shondur ne nong ringdur hakijing kawai jongpi ne kijing kendu sa kan mau jongpi pun syangi ngin penle mangi katkum kajing kwa jongpi kador gababit la kadai mensi ne menmin pranyo lai ariwei sau iwei kum shibenta ban lum ban lang ya barok ki parkur parajaj jong kakur thaba ki badan hapok ke distrik Ribhoi ban nang yo ban te song yela kakur bantip lagi kenyi bantip laga kong hakasin ke ban ning kong kakur thaba Ribhoi distrik kalau yo ban penlong ya kejingi kendulang jong barok ki parakur ye gani jilang kakur thaba Ribhoi distrik lalum lalang dagi rang bakur ki badan Ribhoi distrik hakajilam jong ba sen thaba ringkat bat ki katto kaningot ki rang bakur haka bahagasing sajan jong ateo balala kata haka live hotarik unailar arjar arpsan laperlong ye gani kejilang kur kakur thaba hasunong sumer Ribhoi distrik hador barhol jong hasunong sumer kene kejingi kendulang jong kakur thaba kaderu kumsi benta ban wanra ye kejingi jan habreng ki parakur bat ki parajaj bat bandon ru kejingi itu itau bat ban yetib ru ye lagi jong ki kur khamtam ban tibro yela ki jong ki kinyirang ba namar ka jinya sa kabala khamye jengai bat kum shikur kadi ban tip yela ka khia ka shon khamtam ha ka kamyap kamim ne ha ka kemen gasngo bha bat kumta terter bat ka bakham kong san kadi ki jing kam bandon ka jinya teli bat ban pentelun yegi kamkur hagati kesngi laidon lang ru nadu ki nongilam ka sengkmi ka kur thaba ki bakenthop ye ba kentiu seprang thaba bru presiden ka sengkur thaba central body uba riki thaba bru general secretary bat kiwe ki nongilam ki bhakman jong ka kur thaba hagati kesngi la yoru banjit ye ki nongkit kam ki thamai jong Ribhoi district na ka benta ka samoy trikam jong snem 8000 arpsan hadu 8000 arpopra hakabal jet bat lapan scam ki nongkit kam ki thamai jong ka kur thaba jong ka district Ribhoi ya uba sen thaba kum presiden uba sumarlang thaba kum vice president uba shongdor thaba kum secretary uba marshal thaba kum assistant secretary kakong aidalin thaba baruba riki thaba kum ki advisor kentup ya kiwe ki dikhot jong ka executive committee ka sengkur thaba Ribhoi nagalyang ki nongilam kilong banamar kadang de kesin ke ban nengkong bala penlong ya kum kene ke jingi kendulang ka kur thaba Ribhoi district lese ki parakur ki badan kham se jengai kimla bania poilang namar ka jing bomla bania pentip tikena henry kila bu daga thong bahagi snem ki bansawan onsa pentip lut sya barok ki parakur ki badan hakeleng gi jaka badru ban bu ya ke jingelang ke bana kapor sa kapor kenang ba onla ban pentelun yegi kamkur hagane ke district apiang gun piang banlong nokit kam jam sengkur thaba Ribhoi unit jing semua ko jonga bangan lum balang ki om tang ban sulum ki rei ni kwa ro mentip hangno ki don ki kur ki jat ki jongi ki basa hakane kem Ribhoi bat om tang kat ni kan kut rei ngin sedang ru ya ka ban wat ya ki ha ki jaka ba maki ki song nakal yang jongi kwa ba ki kur ki do kisnam ki jongi kimde ban mide ban kudup hapo jangan ksatri jongka sengkur pulun Ribhoi brokoi bar tham makan ke singi ngai kubleiru ya di jelas ktri jongka sengkur thaba jongka central body bat i presiden jongka sengkur samla jongka central body bat ya ki eksekutif jongka sengkur melawan mangkene sulong bat kum juru hamtat ya kini kur ki persang kethei bat senrang ki mina bisan ki ba don hapo kan ke Ribhoi bajing loklo ke jeng thi ban lawan ha kan ke si kolong bajing job na bita ka kam jongka kur bat om dei tangkat ni ban kut reingin sedang ru ban lom balang ki bat sien hingin sa songno ya ka eksekutif jongka kur sengkur thaba jongka Ribhoi seni bat nimsa perkhat bun ki kam ki bangi dei ban le lamta ka kam jong ka kur gajat jong ka kur thaba lom joga thami bhoi ko ke pule sibun pule jarngu na ka benta jong ki kur ki jat ki ba la ya sak stom bat ni kan si tolong lamta jing tu jing yang jong ka kampur ni pule sibun pule Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector nak bentai ki awareness program jongpi pun singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei kendai hendru iwe ar nyau lai